Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Working President kakun henyotrep National Awakening Movement uba Thomas Pasa uloong bakatnat Secretariat Administrative Department Nazarat kadai kajaka thongkam jongki he kihan habayakran makinong tho khobor uba Thomas ulayathu bakaseng kalapan daka RTI ha kabayade bat kinong tray belasngi kibatrey ha kani katnat bat ka Jubab ka ba kiyo kapao bakadon Kaei Lyndet ka Jubab kam shai bat ka Tnat kam shum la ai ya ka kerteng hinre kala shu ai tang ya ki number jong ki nong tre shu ulo ong bakaseng kan sapha da ka shithi shaki Halor ban ai ya ka Jubab ka badai bat ka bashai Halor ka RTI katkom ka section 19 1 in bracket RTI Act Beladap bulan Julai ba ngin sedang bat pengkut ya kani korukam thungkam thungjam hagi department beper beladon hane poka stik jong ba dia kani ngila sedang poka department SAD Nazaret bat pengkut ya kini ki kendrum gendram ya kini ke jing thungkam tang da kilong hai lene ki khon ki kiti kilok ki perlok jong ki officer ngila sedang banwa da RTI bat nadu bulan Julai ngila pan ya ka RTI nang sina poka SAD department bat haka Jubab benungkong ngingi pan ngiyong ay yangi katup kerteng dan dikatakan list jong kinong tray daily wages ki batray hapo ka department ka jong pi nakaliang jong PIO jong ka SADN ki Jubab yangi kiong ba ngimdon kita kinong tray temporary Henry ngidon tang ki daily wages waka kaba contradict daladi ki temporary ki daily wages worker te ki claim a yang ni kene ka Jubab bat hadin pada ngi file sya ka first appellate authority kat kum ka jing aibor jong ka section 9 subsection 1 jong ka RTI Act argalsan bat ngi syam ba wat nak liang jong appellate authority kadang jing persyang ban buri haksin ka balai pada ngi sosu ba yakini ki spaut kinong tray ki batre po ka SADN la siu tulop da ka pisau pa ba nakataka nakaliang ko jungi ngiyo kalenti ka baday ba ngin kalibay naka SAD accounts lamba ka RTI bayano kila siyo tulak man la ubanay month wise nado usnam arajar arkulay ter nang bangintip baka ni ka pisaw pa iba kalisano bak ngin yoru ya kataka thup keteng jong kita ki minimum wages worker bateri hapoka SAD Nazaret but ngiyo ba nakaliang ka SAD accounts kapak kalai ke RTI ke jungi saka SAD Nazaret na kapan dia katakan list kabalong kamula manda maka tulap la siu ke accounts tekumnu kata ka accounts kan pan dia kata tup kerteng kabak accounts siu dah ke Nazaret pada hadin gani pada nakali ke Nazaret hadin ngajing persyang ban buri hak babun segi kan Kaei ya kawe ka list saka accounts kata accounts pada ka forward sengi ka kham so pula mentap da kalong ba hoi ki kham ong shu ba ngimla pan ai kerteng kila ai yangi pada tang da kin number mana nuksa ki ong ba o April arajar arkulai la siu tulop saki sispa lai po kundai ngut ki daily wages worker ka ba poisa ka silak kasan lak lai pu new hajar lai spa sao ho bater kini kiman hadu na sa tubal ajar pusan ka bo sa khandai lang nrupulai ajar pras balai pho ngine sim pe ngani ka Jubab kaniru ka bakala namar ba ki claim la ban aya ka kerteng yano pisio ki ai tangi number kini ganong pi how art sa tubal ajar pusan ki ok spa at po ingut kita kimi manu badai ki persyang ban buri ki persyang baik ban buri apo ka department ban kumba kadon ka information ki bangiyo di babon ha kini hang ni ki batray ki dei bet ki ba la thung ki long hai ba nakaliang jungi ngisim ba lesi ka ni ka department tang jo ki high level bala panjat da ki high level ki buri ya ki kerteng jong ki buri ki batray hak tu department ba nakaliang ka jungi nang ni ka senjam ni katkum ka procedure katkum ka rukam ni ngin tho sya ka first appellate authority lamba kata first appeal kat kung ka section kat kendai sab parawan juga RTI Act but hari ni kata pada ngisa thono sapok ka
Chief Information Commissioner. Makani ki kadai kencing persyang ban burik. Bat kani ka Jubab ka bagiyo kadai ka incomplete reply jong ka RTI ke ba nakalian ka jong ngilapan. Bat kajing khot ka jong menta ban kerennya kini lembaga dak patai ke bor. Upai bau di mentip. Makani di pisau pai ba. Ka ba kani ka department ka seal. Te upai bau don hok mentip ba kani ka department ka pendon kampung no ya kani ka pisah ka jong pai ba ban andang ila yo ya kini ki pendet biang step ki jongi kat tunggu rukom juga RTI ila pengkre yo ka ya ka final step bangin sim dada kani ka department kadang persyang ban buri ban penken ya ki kendon juga RTI arjarsan ban kumbagi tibi hangke ki breu ki tap ya ki bagaimana ki be ki ya ka bagaimana la penyat baik tang dak kibroi bana lor baik naduk ki minister ki don ketiban tak beriong ni ki broi jongki nak bentak kata vote bank politics ka beriong ki obsaru ki don bentaban tak nomor baling rong pikim note ban ai kerteng mak kitip kan sami ka kerteng juki bahaya ki bahasa ki jongki khon ki kiti ki jongki nak kata dau ki persyang borba ban buri ya kerteng jongki ni ki nong trai ki bala tam lagi spak ngon kibat yo kam hang tia po Secretariat Administrative Department jong Nazaret ban kathi kani rukom ka ba le si kablong persya ka ba kabam khoj bat kumangila kularin naru bastang bangin sedang man khoj yakini ki kunrum kunrami ki jing bam le hok jong ki department ba fair ba sedang na po ka SAD Nazaret pada pika regular casual worker scheme 1996 lawan rakyat ka nakabentaban baik ya kabha kamiat lani kata job security jong gini kiba trai satrai do jong ka lada haka hakikam sarkar ki department sarkar bat nakalian ga jongi hing yong ba ngisham ba kani ka department omdai tang kani kiba bonru kile kum jongi kani ka department ni kumbal alam kapen kanya ka RCW 1996 namar ba kakum ka RTI ka bang ilayo habang ikeli manging yung aya kata ka list jong kibri kiba la punkup kerdan kum ki RCW ki ay yang ki digin repo teligi kerten bat ya kini ki og ba ki dei ki bala rungkam ho arja khatlai bala pen scam RCW ya ki ho arja arfolai lembakan notification jong mulai teri umat arja arpusan pi henry ka jingkeli ka bimi menta ki ba bon ba ki bala parat chpos nam ki bala teri po Nazaret shwau arja khatlai ro yakini klem pun bor kum kita ki RCW sisi ro klem pun bor te ladaka hasil katriat makani ka RCW kami dapat personal department ka personal department ro kadon hapo ka hasil katriat ni lada hapo sekretariat di film lapan penbai kini yin kami linti kum no iki department ki kamdon chapo outskirt na senong kondong pi to kan ni kalong kai ka ba sosi ba bat kumba la krenda no ai kitin juga sarkar ba akin ikinet sini ba yaki RCW ngin ai no san 4% kata ka ba tungkam haki permanent post hakajing sisa ya kanil ada keren nadu 1996 ka RCW ka knai spak knai pro kangum no anda kibri kila dap ki batri casual mastrol lada kila dap shipos nem gaji syakri ga jongki dei ban penkup boram penkup kerdan no iki kum ki RCW lada ki regular casual worker kenapa ono weng shu iki kandon kata ka job security iki bakila ban basa ban pai iki ya ka yeng ga sam ga jongki ban kadi ka RCW ko ba ya ki RCW employee kiba hapo si post nem ka service dei ban siu yaki da ka skill wages but yaki ba trai si post nem sajaro kini ban siu ki da ka highly skill wages but yakini ki RCW kini ban yo ru ya ka maternity leave ki children's education advance ki festival advance kita ki don ki criteria but kumakaran mana ba lada ka light ke post permanent 100% dari bank yakini ki RCW de kini ki kendon baro ki bal adon lupa na 1996 la pen kenya ki MM pet
daki department ki babon but ya kani ngin swan rai pin black and white lamba ki RTI ki ba ngin nang yai beteng ban file ha ki department ki ba per krang ba ngin la ban weng ya kani kan nepotism ha ka tungkam sarkar pi namar ka jing sniau ka jongi kani kan kare kani ya ka tulap om dei basio na ka pla jong rushmat lenen na ka tulap jong ki officer ne ki long hai lenen na ki tulap jong minister ne MLA la siu bai na ki exchequer no pa ba bai te ka ngidon ni ka hok bandawa ya kata ka jingkhot jing suba haki rukom thungkam ba ka jingbot renti ya ki notification ni ki an ki kendon ki baka sarkar hi ka penmi na ka por ladak kam terikam kam don jingmut ka leta ka dan ka spirit kam dan te ladam don ka spirit ka leta don jingmut ai te ka ni ka jing khwa ka jongi ban pensneu ban ta ka jingmi